Enyaro badan pindon buram mala kapor. Enyaro badan pindon buram mala kapor. Enyaro badan pindon buram mala kapor. Ka buram hau pab hau kun badamen sim bakuid. Kohimen ko parang. Kadba ngidan don badu Jesu hakanega sakramen bakuit tam hakaduan wadara ngishong jingai nautrai ngidang yomart yakaju kabor kajingai namar habangi peit daki kemat jongga singet utrai udon hajan yapi bad unsos ngap isne yapi hagajakaba pishong hagajakaba pitia utrai unsawan bad unsa kedup yapi daga jingit kadba pitrang yawu nadu kadonut pitrang naga benda ka jingai ka jinggar ku jamu ka jingkoi jingkhia ba kadba ngi duai ya ka ne ka jing duai jingisynei jimble utrai unsa yisne yaki pop jampi un map yapi un site kud yapi daga snam bakardor jangu badun kedup yapi dakakti balamong un piar yakakti halo jampi pankar khu yapi ngeskem hokimen ko para kadba ngistang riubule yagane ke jingtuwai ai ka bor try nang wan khiar halo jami I vai pai vai nginang duwai na kabinda ki bayit ba toin jangi ki batia pang ha ki hospital ki batia pang ha ying lese na kabinda I me it ipa it ki batemen Nagabenda ki nong pop, nagabenda ki kun jangi ki bam kongu, ki batam suneng lenter. Ayo try yun nang kudup ya ki baro. Kumbawula kudup, bad wanyalam biang, yawu, ukun balaja naga pop. Ayo try, daga bor janga jingisynei, unang kudup ya paro ki nong pop, unang kudup ya paro ki kun, ki bajingay na utray. Kumjurung inang duway nagabenda ki jingchatai, pam jikut jangi men siam bala kalan kam da mena ga binta ke men siam hadim bit khoi lemba ga jing duai jangi ai bon ngot ke men siam gen light light lui na ka jim pen chitam shipor hadim pen khoi tongin wan rai abar ga jing dumo kadang duai ya ga jing duai jingisynei jimple Amen. Uba happening kalong ka bakui kerteng jame. Kanwan ka hima jame kalong ka mon jame. Ha kandau kumba happening. Tuaya ni minda ka jimbang jangi ka bahala ka sngi. Batumat engi gering kang jangi. Kumbangi runi map yaga beres niyo yangi. Badwati ram engi siya ka jimpan shoy. And rate up light ingi naga basniu. Kabadap daga jingaye, utrai dan wadpar kerkuya pana prekinte, bala kerkuya sopo jong har Jisu, ko Maria bakuya kumi jong blai tuai naga benda joni kinong pop, minta daga por ga jingya joni amen. How blai babadan barbaro, nung taro kemening barkakunda. But how Jesus Christ kun pamarway jong utrai joni yang bala puna mensim bakuit yang bala kana ka Maria tesuti yang bala shale ben popon Dios Pilatus la sanar na yahu la ya platep yahu la kia shakibaya agasni de balai kami pandi gibaya la kiu shabene ushang shakamon uplay upabadan bor baro nang daw nuan pa dan bishari ki bayim pakibaya angit hamen sim bakoi haka balang ke atolik bakoi haka jingya siloki rikoi haka jingma bigi pop haka jingmi pap kado haka jingim bam chikut amen katrawa hame ya kamet pagasnam kamen sim da jinglong blay kun bayide jamme utrai ken rajung Jesus Christ ban pendiang nagavinda ki pop changi bajang perthei baro kawe
Namarga Jingsha Shitong Bagardit Sa Junghu. To isne yangi badia kaprte baro kawai. Namarga Jingsha Shitong Bagardit Sa Junghu. To isne yangi badia kaprte baro kawai. Namarga Jingsha Shitong Bagardit Sa Junghu. To isne yangi badia kaprte baro kawai. Namarga Jingsha Shitong Bagardit Sa Junghu. To isne yangi badia kaprte baro kawai. Namarga Jingsha Shitong Bagardit Sa Junghu. To isne yangi badia kaprte baro kawai. Namarga Jingsha Shitong Bagardit Sa Junghu. To isne yangi badia kaprte baro kawai. Namarga Jingsha Shitong Bagardit Sa Junghu. To isne yangi badia kaprte baro kawai. Namarga Jingsha Shitong Bagardit Sa Junghu. To isne yangi badia kaprte baro kawai. Namarga Jingsha Shitong Bagardit Sa Junghu. To isne yangi badia kaprte baro kawai. Namarga Jingsha Shitong Bagardit Sa Junghu. To isne yangi badia kaprte baro kawai. Papam Chikut. Natarwa hame ya kamet pakasnam. Kamen se majilom le kun beire jome. Utrai ken rancho niu Jesus Christ. Man pendiang na binda ki pakchani parcha kaprte baro kawai. Namarga Jingsha Shitam Bakodi Sa Jungu. To isne yangi badia kaprte baro kawai. Namarga Jingsha Shitam Bakodi Sa Jungu. To isne yangi badia kaprte baro kawai. Namarga Jingsha Shitam Bakodi Sa Jungu. To isne yangi badia kaprte baro kawai. Namarga Jingsha Shitam Bakodi Sa Jungu. To isne yangi badia kaprte baro kawai. Namarga Jingsha Shitam Bakodi Sa Jungu. To isne yangi badia kaprte baro kawai. Namarga Jingsha Shitam Bakodi Sa Jungu. To isne yangi badia kaprte baro kawai. Namarga Jingsha Shitam Bakodi Sa Jungu. To isne yangi badia kaprte baro kawai. Namarga Jingsha Shitam Bakodi Sa Jungu. To isne yangi badia kaprte baro kawai. Namarga Jingsha Shitam Bakodi Sa Jungu. To isne yangi badia kaprte baro kawai. Namarga Jingsha Shitam Bakodi Sa Jungu. To isne yangi badia kaprte baro kawai. Kopabam Jikut. Natarwa hame ya kamet pakasnam. Kamen se majilom le kun beire jome. Utrai ken rancho niu Jesus Christ. Man pendiang na binda ki pakchani parcha kaprte baro kawai. Namarga Jingsha Shitong Bagardit Sa Junghu. To isne yangi badia kaprte baro kawai. Namarga Jingsha Shitong Bagardit Sa Junghu. To isne yangi badia kaprte baro kawai. Namarga Jingsha Shitong Bagardit Sa Junghu. To isne yangi badia kaprte baro kawai. Namarga Jingsha Shitong Bagardit Sa Junghu. To isne yangi badia kaprte baro kawai. Namarga Jingsha Shitong Bagardit Sa Junghu. To isne yangi badia kaprte baro kawai. Namarga Jingsha Shitong Bagardit Sa Junghu. To isne yangi badia kaprte baro kawai. Namarga Jingsha Shitong Bagardit Sa Junghu. To isne yangi badia kaprte baro kawai. Namarga Jingsha Shitong Bagardit Sa Junghu. To isne yangi badia kaprte baro kawai. Namarga Jingsha Shitong Bagardit Sa Junghu. To isne yangi badia kaprte baro kawai. Namarga Jingsha Shitong Bagardit Sa Junghu. To isne yangi badia kaprte baro kawai. Kopabam Chukut. Natarwa hame ya kamet pakasnam. Kamen se majilom le kun beire jome. Utrai ken rancho niu Jesus Christ. Man pendiang na binda ki pakchani parcha kaprte baro kawai. Namarga Jingsha Shitong Bagardit Sa Junghu. To isne yangi badia ki bapangi bashitam. Namarga Jingsha Shitong Bagardit Sa Junghu. To isne yangi badia ki bapangi bashitam. Namarga Jingsha Shitong Bagardit Sa Junghu. To isne yangi badia ki bapangi bashitam. Namarga Jingsha Shitong Bagardit Sa Junghu. To isne yangi badia ki bapangi bashitam. Namarga Jingsha Shitong Bagardit Sa Junghu. To isne yangi badia ki bapangi bashitam. Namarga Jingsha Shitong Bagardit Sa Junghu. To isne yangi badia ki bapangi bashitam. Namarga Jingsha Shitong Bagardit Sa Junghu. To isne yangi badia ki bapangi bashitam. Namarga Jingsha Shitong Bagardit Sa Junghu. To isne yangi badia ki bapangi bashitam. Namarga Jingsha Shitong Bagardit Sa Junghu. To isne yangi badia ki bapangi bashitam. Namarga Jingsha Shitong Bagardit Sa Junghu. To isne yangi badia ki bapangi bashitam.
Ngatarwa hame ya kamen pakasnam kamen sem bajing long lay kun behire chume utrai kan ran chungi u Jesus Christ ban pendiang nagabinda ki pop chungi par janga prathai baro away Namarga jingsha shidam bagardit sa chungu. To isne yangi badia ki bapan ki bashitam. Namarga jingsha shidam bagardit sa chungu. To isne yangi badia ki bapan ki bashitam. Namarga jingsha shidam bagardit sa chungu. To isne yangi badia ki bapan ki bashitam. Namarga jingsha shidam bagardit sa chungu. To isne yangi badia ki bapan ki bashitam. Namarga jingsha shidam bagardit sa chungu. To isne yangi badia ki bapan ki bashitam. Namarga jingsha shidam bagardit sa chungu. To isne yangi badia ki bapan ki bashitam. Namarga jingsha shidam bagardit sa chungu. To isne yangi badia ki bapan ki bashitam. Namarga jingsha shidam bagardit sa chungu. To isne yangi badia ki bapan ki bashitam. Namarga jingsha shidam bagardit sa chungu. To isne yangi badia ki bapan ki bashitam. Namarga jingsha shidam bagardit sa chungu. To isne yangi badia ki bapan ki bashitam. Koblay bakoy Koblay badun bor koblay ba imjunam. To isne yangi badia ka prathai baro kawe. Koblay bakoy koblay badun bor koblay ba imjunam. To isne yangi badia ka prathai baro kawe. Kokoy koblay badun bor koblay ba imjunam. To isne yangi badia ka prathai baro kawe. Kalidani jonga Jingisynei jingplay. Ko Jingisynei jingplay ke bakar soy nakashadem upa bum jingkut. To isne yangi badia ka prathai baro kawe. Ko Jingisynei jingplay ka burom bakrao dam. Niyaro yaga jingkrao jamme. Kajibab kalong ngashanya hame. Ngashanya hame. Ko Jingisynei jingplay ka jingmaya bamla shampang. Ngashanya hame. Ko Jingisynei jingplay ka umpoliu bakar soy nakajingmaya jonga Trinity bakut. Ngashanya hame. Ko Jingisynei jingplay ka ba omla ban shampang da ki briune da ki angal. Ngashanya hame. Ko Jingisynei jingplay ba mi ka jing imbat ka jing kamen. Ngashanya hame. Ko Jingisynei jingplay ka ba kham korban ya ka baneng. Ngashanya hame. Ko Jingisynei jingplay ka talong ki kampala bat ki jing phala ba ro. Ngashanya hame. Ko Jingisynei jingplay ka ba kem thobya ka birthday ba ro ka way. Ngashanya hame. Ko Jingisynei jingplay ba one hair sha ka birthday ha ka tur ka tin pala wan long do. Ngashanya hame. Ko Jingisynei jingplay ba mi na ka ting mong ka don do Jesu. Ngashanya hame. Ko Jingisynei jingplay ba don hapo ka don do Jesu ba da Jingisynei kham tam ya ki dong po. Ngashanya hame. Ko Jingisynei jingplay ba don ha ka Eucharist ba khut. Ngashanya hame. Ko Jingisynei jingplay ha ka ba senya ka balang ba khut. Ngashanya hame. Ko Jingisynei jingplay ha ka baptisma ba khut. Ngashanya hame. Ko Jingisynei jingplay ba pen bang ho kyangi. Ngashanya hame. Ko Jingisynei jingplay ba sin rang ya ka jing em jongi. Ngashanya hame. Ko Jingisynei jingplay ba ka thup yangi kham tam ha ta mir ka jing ya. Ngashanya hame. Ko Jingisynei jingplay ba ayangi ka jing em ban ne chinom. Ngashanya hame. Ko Jingisynei jingplay ba don ring kat bat ni haman ki ben ta ka jing em jongi. Ngashanya hame. Ko Jingisynei jingplay ba yada yangi na ka ding du jog. Ngashanya hame. Ko Jingisynei jingplay ka atyar ka jing kala ka balmut ki nong po ba e donut. Ngashanya hame. Ko Jingisynei jingplay ka jing ding mo ki angal but ka jing bam shampang ki riu kuit. Ngashanya hame. Ko Jingisynei jingplay ka jing bam la shampang ya ki jing maya udlay. Ngashanya hame. Ko Jingisynei jingplay ka ba say yang ina ki jin jin jar baro. Ngashanya hame. Ko Jingisynei jingplay ka talong ka jing sobat ka jing kaman jengi. Ngashanya hame. Ko Jingisynei jingplay ka ba khod yang ina ka jing suda sha ka jing imbashisha. Ngashanya hame. Ko Jingisynei jingplay ka ba kem thobya paro ki mati jong u. Ngashanya hame. Ko Jingisynei jingplay ko pans nge jong paro ki jing thao udlay. Ngashanya hame. Ko Jingisynei jingplay ha ka ba paro ni yo Jingisynei. Ngashanya
Amen. Ko Jingisynei Jinglei Ko Jingthengen Bathiang Yagido Gibaling Amen Sim. Amen. Ko Jingisynei Jinglei Ko Jingerman Gido Gibadu Jingerman. Amen. Ko Jingisynei Jinglei Ko Jingjathai Gido Gibashem Jinjar. Amen. Ko Jingisynei Jinglei Ko Jingpalai Nagi Klam. Amen. Ko Snam Bat Ka Batui Na Gadona Jong Jisu Ban Long Ka Thamai Ki Jingisynei Yangi. Amen. Ko Snam Bat Ka Batui Na Gadona Jong Jisu Ban Long Ka Thamai Ki Jingisynei Yangi. Amen. Ko Snam Bat Ka Batui Na Gadona Jong Jisu Ban Long Ka Thamai Ki Jingisynei Yangi. Amen. Kodrai Jisu Kubleshi bun nakabinda ka nega jingai lahat yangi vei pai vei banduai hakawai ka jimmut kawai ka minsiyam hagane ka por ka bakurko Kodrai melapiniatali lang kawai yangi baro daga jingis bun jame daga jingisynei jame daga jimmap ka jame melakring yangi vei pai vei lemba ka nega por ba minda Kubleshi bun ko Jisu nakabinda ka nega jingar ko kaba medang te se halo jungi mi skongo yame ba mela pediang ega jingar pa jungi minda mela snap isne yangi but mela pa ya ki angel gri kuit bandon lang but ngi agne ke litman haga jing dia pang jungi haga jing sngo kot la jungi haga jing so si jungi mem shim le yino yangi marwe Jisu menang shim di pura ya kini ki kun baro ki ba duai haga ne ke litman ki ba duai na jan bad ki baduai na jingai ai baro maki kinang yo kaju ka jingai ka jingar ko bakin sngau tengen bakin sngau kumen bakin sngau light lo da ka jingim jongki kabangi pule na ka sam chispa ar kadar ter ter henre mame atrai me yai longs yem junam kanam jome kanne pateng la pateng men yang bat men is ne yaga sion lade ka por ban le it yaka lade ka por ki shakri jame ki it wat yaki mau jonga ki isne ya ukendo ka jing chot jonga ki jait ben rio kin ding buram yaka kerteng jongotrai bat kis em perte baro yaka buram jame habau trai un sate biang yaga sion Badun sa pao haka jing palang ka burong. Kodrai ngis nguyame namar meladon rangkat bani. Ngiaiti hame yaga nam ka burong. Parmenang shimdi yangi parmenang penkur yangi daga jingisynei jame. Bangin id yame Jisu. Ngin id yaga dem panabakur jame. Ngin id yaga sian bakur jame. Haka mela shayap naga bindaj. How taulum melakala longa lankinia nagabinda jangi. Bangin bandup longa jingisynei nagabinda jangi. Bandup longa jingame nagabinda jangi. Bandup longa jingmati pop nagabinda jangi. Kotrai hagane kalipmat ngidon ginom pop hapadeng jangi. Ngidon gibatalon hapadeng jangi. Don gibapang hapadeng jangi. Don gibasnosi hapadeng jangi. Don gibasnokot lad hapadeng jangi. Don gibakit ram hapadeng jangi. Don't give a word kilat kalindi ben siu dap yaka ram wat hakabadi yaka kindo henre kim shimla urlong hado menda Jisu don bro ki kon jangi ki bangop shingop haka pop haka jingsiniyo don ki kon jangi ki ngop haka jimbalin basiniyo don ki kon jangi ki bayam so sinamarom don sukka saina ki ingasem don ki kon haka ne ki kalipmat yaka ne kalipmat mabinda perkat ban pen kalat na ulok na kalok ban divorce kotrai ban pelai tengah Jisu gerko ya baro ki inga sem ba pelai tengah menda don buon ki inga sem ki pelai tengah but don buon ki kon ki jauh mat namar kim shimi omad ya ki jingi jang kimi ki pa kotrai gerko kum kita ki inga sem baro ba hakane ka ayam Christmas haka bangi pen krai naga benda ka Christmas ai baro kita ki inga sem bala jot bala pra kinia sngotulang kinia map markeliang haupa haka kemi but baro ki kon gikti kin commandment reke eka Christmas karko ya ki inga sem jongi rikende karko ya ki inga sem jongi baduk karko ya ki inga sem jongi bapangi bashitam karko ya ki kon hagane ga por paminda ki bam jukochu banmi na ki hospital
Kotrai Jesu kerko abaru gikon pakindup yo ban man pai shaying ban reke ke Christmas ha kane ka por kerko kotrai yake batia pang minda kanerla ka teja me halo jongi kerko yake ba pang cancer kerko yake ba pang mat ke ba pang BP shini ke ba pang tumor ke ba cyst kerko yake longomi ba bala balinki bakinang yo yake jinga echo gi kulungo Jesu kerko yake kon ke badang ap yake result ke ba to yake exam ba per ke ba ap yake interview ba niyo ke kam Jesu kerko ya bar ke kon hakamajo me menda kadba ngidang tang yame yake jingkoi jingkia halo jongi kerko kardo yake kimi ke pa jongi ke batmen ke pang gestam ai ke nang ye jingkoi jingkia menda kerko yake kellong ke bapang kerko yaki longing longsem badon hapadang babon chait ke jing sosi menang yadi ki umajong ki baro hagane ke lepmat hallelujah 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 Jesus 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 hallelujah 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 Jesus Jesus jubab yagini ki konjame ke bakar par akamajame ai ki mau jing dot baro kin pet nage inga sem nage jingim changi ai baro kin ala ilu nage bojong jing do bojong jing pang jing shitam bojong jing sausi ai ka bojong nang bandia kerko yagi kon sweat kerko yagi kon ki bayam namarom don uppa hayen bo Jesu bai ai bo kerko yagi kon ki baran nage jin ban kare ballong linda ballong rinia ai ka bojong nang bandia halo jagi bara kerko yagi kon badon balas sakuda ki patok hallelujah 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 Jesus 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 dan bon ki kon baluloi ki sakuda ki patok ko Jesus dan ki bayam sausi Jesus hagane Christmas lai lodi ki bagindo kwan pai shala ki ingasem banda ke ya Christmas ya ga jinga jome ya ga snika jome hallelujah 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 power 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 Jesus Jesus healing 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 patrai ben ko de ki bapang menda ai bore ki ko Jesus ai da kon me jongi kinam pidiange ka bojo me menda la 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 Jesus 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 hallelujah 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 patrai Jesus ben sulaya bore ki kon daga jingisynei jome ben sulaya ki inga sem jongi ben sulaya ki kon ki tege jongi ben sulaya bore ki kon ki bati apa ki hospital hallelujah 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 Jesus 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 I bore in Jesus pen go ye men siam jongi na ki pop jongi baro gilalo ki nam pop Jesus map yengi ko Jesus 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 la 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 hallelujah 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 Jesus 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 hallelujah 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 tongin pani ek jingur ko halo jongi vei pei vei in pani ke jingur ko kerpang halo ki bapangi bashitam ki kon ki basak set kut ha ka patok bad bar ki bajinjar ki basosi Jesus, Jesus, Jesus.
Giêsu. And your Lord, Jesus Christ, Amen.